Ka jingjia shah thang kawei ka Gypsy pulit kaba don ïa u registration number ML020603 ha ka step synñia ka 25 tarik Jylliew 2023 ha ka jaka sah quarter ki bor pulit ka Police Training School ha Mawroh, ha ki briew ki bym lah satia ban tip la dep ban register mukotduma ïa ka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Director General of Police ka jylla u Dr. Lalja Ram Bishnoi, IPS, u la ong ba ka tnat pulit ka dang wad bniah halor kane. Na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba dei peit ïa ka tnat kam poh ïing, u Bah Prestone Tynsong, u la ong ba u dang pan koiphot ïa kane ka jingjia. The arson case is registered and it is under inquiry now, and we will see after preliminary inquiry what were the probable cause, what were the reasons, and who were behind this incident. So after registration, already investigation started, and it may take little bit time, but we will do it.